try. Hangani ka por, ngipriang sobhay fi baro kinongpet. Yakani ka program ke jongi, menginget hangani ka singi fi yamat ya ka jingger ku lambang ka program haba pipipet. But hangani ka singi dapro da kamen sem di sngongo ba ipasa bantai don lang bat ngi ya ka ban ai ya ka jingi kai na ka tin ke jong blai. But hangani ka singi bu ya ka mat ban ai ya ka jingi kai bat ban ye kren. Bat ka mat ka dei shapang ka jing mane. Ka ei kata ka jing mane ka bashisha. Ngakwa banengkong pastor ba pin lamprang ya kani ka kentir sapang ka jingmani ba iwepi ki nongpet bakila ban suthu shwa ba ka ei ka shwa kata ka jingmani ka kentin mani kadai ka kentin lani kadai ka jingkwa jong blai balai ublai thau yagi kadaw ka long ba ukwa bangingin mani u badeng ta kadon ka jing kni hapadeng ublai baru syaitan yagane ka wai ka benta ndai ki ru ndai ya ka jingmani namar ka jingmani kadai kata ka badon kam na ki badon kam tam ha ka bayadai ka jing dai ka ubriu baru blai tadeng ta fin kan mau pastor kadon ka jing kni ha ka jing mani ka bau syaitan ru ukwa baki briu kin mani u tadeng ta na ka wai na ki jing pen shoy ka bau syaitan pen shoy jisu ong damat mani nga ka bau mot yu syaitan ukwa abai ba mangi ki briu what cut you jisu ru ba pen shoy ya ka bau un mani u ka badon kam hakamat jong ublay ka David ka jing mani ka jing mani taba ong mani kamot kumno hatu usoitan ong jisu ruai hatu ong ta em ong dem bat mani ka jing mani kamot i ka de ka jing pendam la se yaktin pareng la dong basarenda ba pendam ba pen ka ongo kata ka dai ka jing mani kamot ke jing mani pastor kan ka jing ong jong pi kam dei tang ka to ka jing ruai ka bangi ruai ha ka por balong jeseng kam dei tang ka jing ruai ka dei kham kraw bani kata ka jing ruai ka dei hi henry ngin ruai kum no pat ladang ngim pendam ya ladi hau trai hoi ban ruai ban yaro ban mani hayi mani ka dei ka order of worship ane labu bet labu renti ya ka ba kan don ka praise and worship ki jing ruai ki jing ro henry bon sin kata ka along no tang ka program ya ka bangi pendam ban ruai ban yaro you play henry hatu ublay updiang em lada ka shudai tangga program kan ublay umpet kat no pinang ruai umpet kat no pinang tem ublay umpet kat no pila ban kaang ne kat no pila ban perta umpet ya kata henry umpet ya kata ka dok not umpet ya kata ka mensim umpet ya tau brio haba umani kadon em ka jing pendam ba ka jing pen ko ngo hatu pastor ka jing mani kham kraw bani kata ka jing ruai ne ka dei ka jing im hi ne ka jing mani ka jing em pastor ubri ula ban mani ublay tangka we lada usngotho ka no ublay ula je badeng tanga teng mo pastor mga syong baru try de ki jaw ki umat mdei bang harwai tang muskal mau de pang jogo men kan mau kat no ula pen em yang ban snotho ia kata ka dor ka ba usiu nam ta jonga kam de ka batat ka jing syang ni ha ban snotho ia ni nga snotho ia kata balada mdan mau lakot lamdan mau saya ingat poi kata tengah songthu eta ka dor ka bausiu na songthu ia kata ka jing it ka jong uyanga dei ta bang syong marwai teng hijau ki umat bang arwai ka jau ki umat namar ndei basusi ndrei ba sungu palat yu blai baga dei kata pinkan mau yang ni pastor kadon katu ka riu kun thai ya ka bau jisu la be no nyu tli ki sot kawan hari yeng jong Simon Pharisee ka Mary But kani kam sim lawan ban ruai jisu. Ne kam sim lawan ban yaro ya u. Ne kala siwan na din. But kala yam, kala jauh kita ki umat hadu kata-kata. But dah kita ki umat jongka. Kala sat iki kejat jong terai. Balai ki umat mde ki umat jong jing ketang. Mde ki umat jong jing sosi, ki umat jong jing songo. Ban mani you blay am lada kamdan kamen sim jong jing songo you blay. But ban songo bau blay de am nginum poi sya kata ka level ban mang ban mani you blay. Lada ngimdan ya kata ka jing songo ka jing pen kendo. Kanu bau blay e jangi, ba kanu ngi e jauh te. Lada amdan kata ka jing dai am. Kata ka relationship, kata ka fellowship, ka bambut hi kamdai ke jiman. Tadi kita ni ka beri kawan, ka jauh umat, ka tigi umat jongka, ka sat igi kijat jong try, ka da nyat degi nyukli jongka, ka dega ka ak ka ba potam kala le, kala pendam yele kala penrit, bar kala pendam yele di hadu ba, kala lidrung ha ka ying ba kam sim lalong invited. Kam sim lakot ya ka andre, kala penpo yele di hadu kata-kata. Namar.
tang bandon ba utrai tak ataga kwa de tau David wang khambhai nga shisngi bat me ban ki sha jarsnam bandon ba utrai ta de la dam dan relationship man bandon ba utrai ro ani tang shipang ro langia pastor de tau David wang ngala kemen abakit ong nga yang in leching do utrai kamut ka don kata ka jing terang ga jong ka jing sliang ga jong ban mani utrai na marbu it pelat utrai dia nong pop maganar on rai sungut thu ya ka jing it ga jong tada la ngi sungut thu bagi dei ki nong pop ki ba kraw ba sungut thu ida ka dor ba utrai usiu deng ta kawan sa ka worship ka pastor Kumba jisu omba pimani ngata negara miak suntur ka donut jong fi ka jangai. Ka bombala dala kamnon hi ka tu ka jing sutho ya utrai ka bomut ka detang ka miak suntur kumba ki don ki hapok ki jenseng i ai dalam worship i ai ki rai kan re sulong tang negara miak suntur katar ka de ka jing mani pastor. Bahawa syong na hiyang em lang ta ta. Namar ba utrai ru man ni kata ka bangin shu tuan ha ka jing seng. Ta ka bangi shuan ta ka balong terkhong la. Kani ka beriu ta pastor haba kawan ka layam ta. Ladam don kata ka jing pen kenduk de mlak ban yam. Ladam don kata ka jing sunggu mlak ban yam. Kamut ladam don ka je kata ka jing pen kenduk mlak ban ruai te. Mlak ru ban yero yu blai. Ni shulang ta kinong pek kai. Namar pastor hang tu u jisu habu uong yu simon ngawan ha ka yeng jong me klamai yang ban sa ki kijat. Kijat ndega ni. Ka bomut u pen kre ka jing khawai Kalong dry. ha ka long terkhong fan. Ha. U klam pen kre ai. Yes. Kani ka brio, ka yam, ka sat iki kijat, ki umat jong ka nyat do nyuk kli, ka da do iki kijat jong try kam kut ta hanta. Ka let so ka way ka level. Ka da the no ai ta ki jing ubi. Ya ka jing pelang jong ka baro. Na kata okay dabi Allah bastar bat lapan sma ubi ya ka yeng baro bat baro ki lai shi ang jau dot. Ka bomot ni, kani ka brio, haba ka wan chau try am ka da sung thu ban pen thlin asnan ya la di. Ka sung thu ba ka ni jing dan jong ka ro kam dei ka jong ka. Ka ba ka don ka dei bi ka jong try da kam shim la benot ban ai chau try. Ya keren ro pang jing ai hang ne mo. Ka jing ai ro ka dei ka part of worship. Talada ubriu umpat mat ye kan ke jing it tu try ban ai tang stengkar benot da pastor. Anda ni ubriu bla mat ke jing it ke jong ubriu wang kan ni ka pisang la yo. Pin kan mau yu zakhayos. Hadir bula amat yu try ongan ai no sausya ye kan ka bangala tu ngala thim ye ka bangala syukur ongan ai sa shiteng ye ka spa jonga. Hadir bula amat ye kata ka jing pen em ta usngu thu ye ta ka dor ka bo try usiu de. Ka spa kam long ye syo. Ka jing dan jing em kam long ye syo. Nama lawan pendam ye kata. Kamat jong try ong ngala am ya me ta try bani ki borok ka bangangan don. Kaba fi dang kren pastor kapan kan mau yang aro supang jung Abraham. Kadai ha ka por jung Abraham ka bami ini kantin mani ka banang kong do. Na ka kitab Genesis nong ka ba arpuar. Mo ba ublay khot ya Abraham ya ka ban mani. Bat kani ka jing mani ka compare. Namar u hap wan ya ka ban mani lang ba bu ai no ila jong khon. U hap ban kinia. Ka bamut kumamene pastor pila ong ba ka jingmane kamdai tang ka jing roai kadi ka jing em ka same sngongo but hang ni ba ka pastor fisgo kumno pastor ye kata ba ublay ong yo Abraham ba unwan ai no yu khon ba marwai jong yu Isaac nongkong ula pelak do yu Ismail upen kongo ye kata kal nong ka bar puwe hada kal nong ka bar pu ar ublay ula ya chakoi pat ka level kuba pila ong mene ka to kan thai ka lakiu chakoi pat ka level menta ublay ula po chakoi pat ka level no ban ai no you kon but hang tu ka tin ka jong try pastor nga suka ban bang puli pastor ba kani ka tin nang kong ba mi sa phang ka jing mani ka khot ka basan nong ka ba arpo ar Genesis ka ong but Abraham ula ong ha ki samla jong to sa no pi shani lembat ka kada te manga bat uni usamla nginia lek chadu shatei bang nginia mani hadin kata nginwan kalapat sapi kani ba Abraham uang ngan lek ya ka ban mani hatu ka jing kinia ka de ka jing mani pastor Nada kam don ke jing kenya kam de hiru ke jing mani. Madu blay upan ya kata ka ba uhi u ai. Abraham usung thu ya kata. Dan ite umla ban kam try ke iru. Umla ban ong ba uni kun u de jonga. Namar de blay u bala kular ya u ban ai u ne kun. Tade ing ta u kambu neng kong yu blay. Ban ya kata ke jing don jing em ke jing. What yu kun ba jong uru. Andre ha ba u yo ya kata ka ketien na u blay. Ubu neng kong yu blay. Tade ing ta pastor kum ki bangai. Hatu ngibu neng kong na yu blay. Ha ka jing em ke jong ikan. Ngibu neng kong ya ka spa. Ngibu neng kong ya ki kun ki kti. Ngibu neng kong ya kata ka jing don ke jing em ke jong ine ban yu blay. Kabamut ka level jong ka jing mani ko ba fikiran pastor supang jong Abraham kabamut ka compare Wa Abraham mo sumutho igene ka way.
Bala ublay ushim no ay kon jong oro. Udan ban iPad sedegi way pat. Ula ban le te. Ngihap ban sung tu igane ka way ru pastor. Bo Abraham utip syai kedar igane ka way. Bala ublay ushim no what you kon jong oro hagata ka jingknya. Utip ya gane bo ublay udan ka bor. Wat ban penmi you kon ru na umau. Di kata ngila ban puli na Matius lang balai kot kendai. But what mut banga ong haladi ngidon u Abraham u balong ukpa jongi. Na banga ong api ba ublay ula nakiniki mau ban penmi kon yu Abraham. Kamu na mau ro ublay ula penmi kon. Dia kata Abraham ubu nan kong yu nong tau. Yu to balak lut dong sedang u klembu ya kata ke jingker ku nan kong kaman chang u. Utip bulay tu lupa ro te Abraham ang tu ong ba ngin sewan pai ta kon. Wong ka ding gadon ka tari ka ladon rei ka jingknya syai. Wong melele ublay sependap. Tadi tak bangi mani yang pastor ngidip baik. Bakadon kecing pendap kecing mani. Kalau mau hak kecing mani kadon kambai ban ai kecing kinia. Kecing kinya. Kecing kinia kalau mau haban bu nungkong. Yes. Lada ublay upan ye ke ai ka bangingi ye. Kami par kawai kecing kli pastor. Balai hak kecing mani kadon kecing tunjuk. Ba ublay udon kam da ban pan ye kata. Uka tunjuk ye ke ai pastor ubangai. Uka tunjuk nomor upet ken pibu nungkong ye no. Kaktin ke jong blay ka ong na Exodus like saug de kat saug ong na mani yu wepat ublay na ba utrai uba ka kerteng jong uba thutchen ulong ublay uba thutchen ken blay dalari ong mani wepat ublay ba utrai uba ka kerteng jong ulong ai thutchen Kamu ke jing mani ke debe u kamu ke ai lu hak jing im jong ubreo kam nei banwan shwa ban ye utrai bat udon kam ba un mani tang ye utrai ka jing mani ka jing pendam nama don kibreo pastor Kiong ba kajing trei mo walk is worship. Kadai kata kalau ada kamu labak lalu pak pastor. Kakam kadai kajing kerku. Kam dai kanong kerku. Dai tangi haban mani syai unong kerku. Dai lanang ban mani unong kerku. Dai tangi haban susu ba kajing kerku kawan na u. Ngim dai ban mani ya kajing trei. Dai mani yo tau nong ai kakam kan. Kamu kisidon tak kajing kit klik hakakam. Bal kong haban trei ko ba kadai kakam ka jong blay. Mdai ban ong ba kadai kakam jong sarkar ne ba dai kakam jong tu ba ne kam jong tu ka kong kam jong tu ka ying ka babal kong ha pi trei piap trei na do kaman siem kum ba pi trei hau trai. Kamu ngimla bentuk pat lambai tai kam ya kajing mani yo trai. Ublay kwa ya kata ka 100% ke jongi ha ke jing mani ka kam dei ban luti no ya kata ka por jong jing mani dan ka yeng ka sem ne no kam dei pat bantu ban kedat no lani ban shim no lani ban khati no na kata ka bangi don nang mentau try mar yu try kwa 100% tadeng ta ben pe ka balang ha po lodikaya wong ba pilong shit ram create ram pilong shibusus at kada ka jing ya kle lang ta utrai kwa ka jing mani ka ba hus at utrai kwa ka ta ka jing ya kle lang ka ba khlut ban ka ba dai tha kwa ba ya ka ba khlut ba kwa ka ba dai tha ke jong ka pertai ban dai tha ke ba khlut nam ta jong trai badeng ta ban khlut don kam yu men sim ba khlut pastor ni don kam yu men sim ba khlut ben pe ba kini ki apostol ha ka sngi ba ki yo yu men sim ba khlut shisha ki la la ban mani u blai kila syong ban mani ban doi bu men sim ba khoi luan ba ka ding ke jong men sim ba khoi kala pen plo ke download ke jong ki hado bagi da bu ai mau ki bru ki ong kila bu ai wan men step le kem shim la bu ai da kata ka wan henre kila bu ai da men sim ba khoi ba ka dei kata ha bangi snuk tho ya ka jing penem ke jong trai ha bangi snuk tho ke jing trai ka wan ke jing pen sle tadeng ta kumba ye keren menne Abraham ong utrai un sa pendap un sa ai kata ke jing kenya kamu kawan sya ka worship da lawan ka worship kawan ke jing pendap dadang ngim worship utrai kan wan jing pen sle de dadang ngim mani utrai ngim plut por utrai kan wan kata ka bor Kamu mula rangi ong ikwa jing persle kajing im ngi haban im ke jing im so kajing mani. Pi kun mau pastor bu Jisu ong ya ki senran ba pi haban up te hado pinyo diang ke bor kile yong to kita pendam kita pen ko ngot te tin ke jong try ba kita syong ha ka to ka kamra ha Jerusalem badeng ta Jisu ong up hado pinyo diang ke bor ong up kada ke por ke bikin up no try pakiladon ka por ka bagi sengap no try kada ka por ka bagi mani try deng ta haba kumbo Abraham ulet sa gajing mani ulah sacrifice wang asawan pai pat ublay pendap bat sya ublay upendap daw men sim ba khot ya kini sis par pungot kita na to ka kamera ba pendap kita ka bor dan ngi kwa ya gajing pen slek ga jong try dan ngi kwa ya ka bor ga jong ublay ka umot ka worship bar ha worship ka gajing pendap om tang ka ta ka bakenja men sim rewat ha ka bakenja do ka don become miracle ga jong try But pastor, kangen ke po fidang keren kan mauro nang ni nagaktin ke jomlay naga gospel jung yonis no basa bakane ka nong Samaria ka ye keren baru Jisu. But ka kawan ra ye kane ka ngala manong fi ke jinghi kai naga tasman barim.
Siapang uruh bawam baru jero bawam. Siapang kata kencing mani. Ba kaong ba pite pi mani ha Jerusalem ngi mani honi ulum ha kapor ba pihak ki Israel. Kata ke hima Israel marki Juda ba ki pihak baru jero bawam pelong yaki ba ki di ban mani nak tahun ni ulum. Bikin non kam le Jerusalem yo ki le yesno biang. Kabat kani ka kala yang pateng ban hang ni ujisu Ukraina ka ba duang ba ki ba mani yo blai kin mani ha ka mensiam bat ha ka jisha. Kumno pastor pat kata ke jing mani ha ka mensiam. Kumno pastor kata. Nasutu bedang kani pastor. Kibreu ki bampat yo jing penem. Kibreu hi ki bampat ya syambar utrai. Kina malak ban mani hau mensiam bat ha ka jisha. Kala ban long kata ke jing mani niam. Kala ban long kata ke jing mani haki balang. Mereka jing mana ka basisyahi. Kadai bi kata apa ubriu dia bani encounter baru terakhir. Pada yang tak kani ka briu ru, hak ka por kampat semua. Jisu pan naka. Ka ong kata mai kum no jiu me pan nanga kanong Samaria. Wong la dapat tip. Wa itu apa ne pa fanjin delapan na u. Ka ong kum no men ai menga. Metang jing tong rememdan. Kadang ka jing keren. Kabau Jisu ya keren bagan ni Gabriel baru orang la dapat tip dengan ai pada ka ba fanum terang fanum so ai ngata ka dengan wan tong syo na kani ka pung kadang mudur bi ta ka ka bakan jado jongka Jisu reveal dia ka bau ong papaladon ha khat yu tengah jong pa ka ngam dan tengah Jisu ong ka dai ka ta pa ong astanat wa Jisu ong neru kulam pendram ni Gabriel ong ka dai kong kata ka pa fi ong baru ni blok pa yong mentar mo dei blok jong pa ai paladon sanut men chua ni ban riu rum dei jong pa lengok. Tadi nak tahu kau medai Messiah, ada Messiah unwan teh sisha, macam dalam batai orang ada mana. Kata kau beri kau pediang utara, kata kau sengi. Pediang utara berkali, diang sisha ia kata ia kata jing ia ke jong utara, diang ia kata jing penem, kata kau sengi berkali lagi mare. Saya kata kau senang ban kot, ia kata kau senang makir kinuman ban mani utara. Jesus sa sengi kata kau senang. Di pasal ada amdan ke encounter teh buat utara yang. Jesus batai lupa kata bagi kita kinong mani kin mani au mensim pakai jisha ya kan Gabriel nomor ukpa wat ke bakum kita tagade kita pastor la kamdan hi ke encounter em nengkong baru terai ina melawan mani terai ni melawan mani terai kamut ka jing mani kamde ya tak bak kenjado kade baduan napo mensim but kade balong ha ka jing shisha beli pat pastor umkut be ong bantam mani ha ka mensim beli habban ong ba ka jing mani kade balong ka bashisha pat pastor ban alor kata ladang imani utrai dang hakado kata kam dan jingkai je kaman jingkai. Ya ban mani haga mensim. Kamu in spirit and in truth. Haga jing shisha. Bun ki bri ki mani u blai da kaba ki small tu ban shumani la kamani da karukom niam da karukom rukom joki blai ngale jaseng la de jing mani. No. Kata kam dai ke jing mani blai lano ru. Tamun shule jaseng. Ni ba puli ke Bible bara kha ye puli Bible ya puli da ada betul atap no. Henry ya ka ai ke bat hang ni pat menjuk le. Kamut kasyu petut no ni puli hari ngim le ya kan ke sisa. Ngim song thu hiru. Okey. Kadai kata bala da ubri umpat mat di utrai da ne ka ktien am kam dan meaning re tu ubri. Namar balik ngakli kata pastor, namar hakini kisngi. Nalap ibabun kim da kwa bantip ya ka ktien joble. Henry ki ya jong men sem ki ong. Kai kero ngi ya jong men sem. Henry kim tip ya ka jing sisa bat kilong lamwer ya la ka jong ka jing sung tho lamar ki ong bau mun sim ula kran ka jing pos niu ne bakum ta ter hanrei da pet pat bat ka tin jong blai kim long dei kata pasal ngawan ra kata ngapia namak tin phrang kong in spirit in truth ka bomod arteli kam dei ka ju ka kentin ka arteli ka bomod kila ba kibru kin dan bai tang ha ka spirit hanrei kinum dan ha ka truth kila dan kibru kitip ya ka jing sisa hanrei kim empat in spirit ka ba ong jing sisa ne pastor in truth. Bon kibri ki ong niat bi hau mensim de. Ki bon de ki jai mensim. Ta kada tin jong blai ong Steven en kong jong Yanis ong hapten ju. Yet ki mensim baro. Mensim tu di mensim mi. Telak bende mensim baman ro. Ta ba ong ha ba ya hau mensim. The way mensim ba khoi. Kom no ngi tho yu mensim ba khoi. Ngi tho yu mensim ba khoi ka de lam ba ka ne ka ktien. Nomor ba ya ka ne ka ktien la persat do mensim ba khoi. Ta ka ba mut yu mensim ba khoi udan ha ka ne ka ktien. Kamu ne ka ktien yu di mensim ba khoi. Nomor tu ki nong tho mendai baro sapu mut. Kishu tho bala ya lam do men sim ba ko yi jing thu lupa baro mchum la tho da jing start brio ong ga sti go petros ma mchum la tho da jing start brio mchum la tho da ka jing nang brio la tho do men sim ba ko ka mut ka ne ga ktien ni do men sim ba ko to no no brio ba ong ban mani how men sim ha ban mani ga kum ga ktien ba da ga jing sha ka ba dai ga ktien ga jong blai
Namar kani ka ktian hi kada ka jisisha. Nama kini ki por pastor haka jela jungi ngila yo I baki brio. Boong men sem sa anak saklau, boong men sem man le ya kita. Kiong hom men sem. Hare da pek sisa kam ilong badai na men sem. Kabamut ki kim ya haka jing sisa jong ka ktien kamut ka ktien ki ya jangai na ka ktien pastor. Kitip aduk kat noi ka ktian. Mar manong tip ya ka ktian tang si dekot arkot kata temla ban chania. Ha. Hap tip ya ka ktien ke jong blay nadok ka sedang ka meaning jong ka mut kumno ya ka interpretation jong ka ktien ke jong blay ne ka jing batai ya ka ktien ke jong blay ka jing sung thu jeli ka ktien ke jong blay. Dai banta ki brik kim tang si dekot ki ong ba ong try. Nadok soitan rule da pastor kata ka diu jisu soitan upenon kam da ka ktien da ka sam dai puai. Wang marla tho de jisu no ila di nang ni te bala tho te me jisu. Blay pa ki angel ke jong manam jen thot ki jat hau mau. Da sim dan ta ta la sung dai de. Jisu oh la dai namun sim dengan kena na ni mas no anja yo ba commit suicide tadeng ta ban shania tang hai weekend tien ru kamlong ni ha ban pech ban counter check na ka wai pa ka banta ka ong kom noi kena ka tien kan hoi ia kata ka jing ong ma ma ka tien jup lei ong khendiat hang ni khendiat tai ulan hang ni khendiat hang tai khendiat ong ka tien Ni hap ni sno ban how ban no ban so so ya ka meaning kan nganget haka ni ka por fi ginong pe nganget fi yo jing pensai ka babun sa pang ka jing mane kam dai pastor mane ka banang kong ila pen ken mau ya ni ka point ba ka jing trei kam dai ka jing mane ka dai ka kamram mangi haban pendap ngi dai ban trei hok dia kata ma so ya don ba pe nang ngir banta fi la sting ba ya ka jing mane yo try na mar ki kam tenga ai man sim ya fi haka ni ka por ki tia no na ka jing long ka jong fi kom bo pol ukraina ka sti chi long ka pasas ba phila ban one pai biang so try ka kam ka di ka jinggur khu ka jong try han try khlam kwa ngi lanu ngin mani no ya ka kam ai ngo you try bang yo ya ka kam lama ka bible ka ong ba ubreu lam dau tray mdi hok ban yo ka bam han ka jing tray kam dai ka jing mani pat yo don na phi ha ka ni ka pol ka sngo ka ta ka kentien ba bon na phi yo don ba pe ha ka ni ka cha ka flas dang long kum ta pai no ha ka ni ka sngi ban long no ye la de ban one show try ya ka ban mani yo try lani don ba pe ru ha ka ni ka pol phi ya ba man sem ka dai ha ka tien em phi nget mi ba ka jing pos neoมันมีพิธีพิโยอีจริงพอสเนียวพี่ไงไปกันตาฮันรีพิมพ์ดนปอร์ปัดบันปลุดอยากปอร์จงพี่บัดกระเทียนกับจงเบลย์พี่กว่าอยากจริงบัดไตกับจริงพอสเนียวจากกิบเรียวฮันรีเดียร์เดียบันสู้ทุนักกระเทียนพิมพ์ตระบัดพี่สงบบางยาดูมันเสียมฮันรีย่อกำได้ปัดกับจริงชิชานะแต่ได้นมาร์กันตางั้นไงกันนี่กับกันเทียนกันนี่กับจริงฮิกายฮักนี่กับปอร์กับบางอย่างเงี้ยเครนกันดังไงปลีอยากจริงสู้ทุจงพี่กับใบเดย์บัดเดกับจริงมันนี่เยอะตรายตั้งกิบเรียวพาสตอร์ฮับกี้ขึ้นตัวจริงka banung kong do abagi kendo jing ka jing ele ki thot chwa na ka jing mani kim don por ya ka ba kin mani biang yo try kumbo yo kendo u david mo pastor por ba yap u khon jong u david habanga puli ka to ko khot ka man sem ha pastor ba u david hadin jong kata ula yeng ba le temple ban mani hare babon pi pet pastor ka kwa pin pensai pastor ka jing mani su ya ki brio hare babon ki brio pat dai kendo kita ki jing ha ki jing jong ki am ngong ga fitang ka jing do no ki man sem tentang long kumujub bro ujub haga sisngi udolot ke baro udo ya ki kon udo ya ka spa udo lot ya ka met ka bakot ka udolot handai hang tu iklo nong ka baneng kon khot ba arpo kita ujub ula dem ban mane yo try hada ngiyo ipat haki brio pastor ba kim long kum tapat pastor fisong kum no pastor ka ban kan tentang ki brio kadang mani le kata dang jing na kwa pastor pin pensai ba kin su tho ya kan ni ka jing le bu soitan kum no kum mane filas dang bu soitan no kwa ka jing mani bu khang no ya kata ba kim dai ban mani yo try ya gini gisngi ka bangi im menta ka perthai ka la suk hado kata instant banking mod shu menta fi kwa pa pisar shu nyon be na mobile to pisar ka la le nang taพี่กว่าจริงบามรู้กลาดอนเบกกับลง instant มั้ง instant noodles instant coffee บักกิดอนกี fast food งิมดอนกัมแต่บันอัพหมดมันตามันตายแล้วชู order มั้งกะละวันวัดบัน order หายิงรู้กะละป่วยกับบามแล้วก็โนกับบางงิงดอนกัมแต่กับประเทศกะละฮิกายอย่างนี้บ่างิมละบันอัพนี่ก็ลงกล้อยไปกี่บาร์แต่เดี๋ยวตาบุญสิน pastor ฮาบักกิบริวกิดไว้ชูบเลยกระดอนกับจิงดอนกัมฮะกับจิมกับจงกิดไว้Balik seki manir utrai. Ndela utrai jubahap no kloy. Kiong ni blay mat jubahap yang mat blay ula that yang ne sngow yang kawan no ka jing bitar dia blay kawan no kata ka jing sngow that ka jing sngow luwat. Ha kata ka man sim ke jongki begiong ni blay ka idap seto ngano mani syo ya u. Pi usoi tan hikai dan mar ka pertai kala pensuk kata ka bamut i wan ra ro sya ka bakan jaman sim dah.
Kamu ublei un shu snap bet. Ya ke ai ke bangingi ong. Teng-teng ni pelong yu blei kum nong trei jongi kum waiter jongi. Orang blei wan ra no. Ublei shu ong yes madam yes sir. Lada ngi hapat hak jingele i persange apat ke jing mane boleh mencoba so. Kadai kata pastor. Kibun ki jing la kamandai ka jing dai hayang asam. Ni la duai ni ka lok ulok bu un kalan re kalan ni ulok bu duai nam ta ka lok. Hari kam kala, let's say kala bendai ke financial need mau ke jing don kam ke yok ke kot. Bagi don kam ban siu ke nega pisa ublei jubab te. Let's say ke jing pang ru la pang te la duai te. Henry ublei I komba pen kia. Bat kedai kata pastor habang ipet. Ya hukum kita ke jing jabon ki brio. Ki ong bye bye no ublei. Kamu mentoi man mani me ublei. Kamu mentoi ngi bangin syakri me. Bagi paidian no ublei namar ba kem la ban up. Ya ka por ke jong ublei. Ngitip ya kene ka way pastor. Isyakri ublei ubala ban kat iku dorio basa. Ngi syakri ublei ubala ban pen kelam gi ken ro jong ke Jericho. Bangila ban job gi snong ai. Bangila ban job gi nong shun. Mdei mangi. Ndre bangi gi mani ublei yale gi thma gi jong. Jehoshaphat mani utrai. Lo penlong ke jing sha jingit. Lo penlong kata ke jing duai. Lo penlong kata ke jing ro ke jing mani. Job iki thama. Bagay kata pastor ngasno bangingi mani ublei tang bangin yo diang kita ki ek nre. Ngila banong ketien parang pastor ba wala kadon ke silent of God mo. Kadon ke jing jar ke jong ublei wat hang taro ngi hap hiban mani yo try. Ngi haban long take por jo pastor ba ka jing e ngatrai pa judon nu breu ba ya syam ya ka jing e ko bai kundu jo. Hari ketu ke khot ke ba arpau ke ketik bahan amar uradam man mani. Kwa ban ong ye phi ko ki ba pet ha ni ka por ngim tip na ke ei ke ba phi ya lamba ha ka jing em halu try kwa e phi ba phin mani yo phi long kum shadrak mishak ba da ban nikoro mo pastor ba kalami ke hukum ba kidai bandam Khamat ni dor belai thau. ban mani ya ka to dur belai yo ngam tip ha ni ka por phi pet ke don ke jing ele jong ke jing jong phi yo lok jong phi u khang phi ban le ke ja sang mani chane ya lam chane utan chane kwa hagane ka por ba pin so tho bat I pastor kini in percaya ju ma pastor ngiyo I kene ma ngara I kini kike pastor ma role kini kike ba kibreu ki kendo hagini ki singi ba ki om ulok msha wan jeseng ni ulok msha ban dwai ne kan lok ne ki kimi ki pa kumlo pastor ma shadrak msha ba ba ni ko ki ya lama kata Mangi pe you Shadrach Meshach Abednego ngi I ke jing satar ke jong ki. Ha ke jing ngat. ah Kiong kum ni usiem. Kiong me ongi ban mani ke ni ka blai. Da lelir ngi na mani. Bar kiong ro ngitip ba uni ublei bangi syakri un pelat ingi na ke lawar ding. Bar kiong sakawai pat. Next option kiong la da ublei pelat yang iru ndewat mut bangin mani. Ya ke ni ka dor belai ke jong me. Jagal baja. Longkat balong. Ndai ban mani te ya ke ni ka dor belai ke jong me. Ba ki danut ban kan du hadu kata-kata. Mar ki sungu tu. Balada ki du makanaru ya ke ni ka jing kim du e te. Ada yang tabun sini ting plat ni ke jing ke jungi nomor tu ngau dang dan te kan jayu yang kan jayu ki kun janga kan jayu ke ni ka spa janga kan jayu ke yeng ke janga kan jayu yang la dang don tu nga pastor. Ngina mi odiang e. long take kum ke im hal nong ba sa do ko ben ko mo nga ngala yo yo ubreu na utrai hari ko kawan ngani kentin nga di kata uka nyulong kum to hari ka por jong able ka kalam jam long kum ta yo don na pleng jong iro pi shania no ya ki breu ong yo ka jai e ka jing em jonga ba ba nga shania no ini breu nga shania no yo no ngam tep ha ka jing em jong pi hari ha ngani ka por ngai ka ba I pastor ila kren sa panggini gi laingot baki ong ngitep bo bleu la pelaj ada pelaj tu ngino mani ngi kloy ya ka baniap bo polo o ma jingiap kalau ka jiboto gi ngi kloy baniap ada ngim tra ban mani ngasngo wa ka por don na preng jong pi gi ba pet ka ka por pila ju mani yo tra hre na mar gini gi jingel la mar gini gi pressure ba ka wan ha ka jingim jong pi sha kejap ha kata bar ka ni ka pelong ya pi am pisdang ban mani ya no pa kani ke dak jingkeli ya ke jing em jong pi nama ngim kren hang ne tang bang suong bang su hikai bit ke ke jing mane la da kam non ke jing pani kendu ha ke jing em jong pi bai ha ke jing sisa cho ke jing pi mani ne em yo tra ne pin de lai kendu jing e pisdang ban mani no ki breu na nama usaitan ukwa ya kata ukwa ke jing mani pastor ne kum no su pastor Don pastor ni ka por ka ba gini gi ba pet ngdang sngo na ni ka por. Bakila
Sange no ban mani ublay na mardon bala penrem kiro. Okay. Ki shirham, plo men siep. Ki ong kita ki klep bi. Lane ki chakran de. Bagata ka si chakran em ka penmong ya ki. Ka pentaj no ki ban mani ublay. Mar ki sngap ya ka sur jong ki brio. Ki sngap no ya ka sur jong jing penrem. Ya ki sur jong jing kran ben. Ki taj no ban mani utrai. Ka pen pejak no ya kata ka jing mani. Sa ka baar. Don hangri ka por pastor ki bapai ini pro. Don ki brio ki bapenrem. Mar le se ki la akum bakla ke jing em. Lasi ki la akum kiri ki blak pediang utrai te pastor kiri ki blak pediang utrai. Kadang tu ka jing utrai hangri ka jing em bakanja do ma kawan ka jing bakla. Kawan ka jing duna. Kan ni pat em ka penrem ya kita yang hatu blay udang la em man pediang. Ya kata ka jing mani ka jing. Mar ki brio ki ka mame. En sakri bang mame. Ne ma pa. Chi ma pa kum ta pla le kum ta pa im kum ne pa le am tai. Bar ki do no ya kata ka jing mani yo. Kawan no ka jing tat. Kawan no ka jing nya. Ne ka kwa abnong ye pi. Wan biang sia kata ka jing it ke baneng kau. Kum ba pi mani yo blay men shwa. Tu abakan wan biang kum ta. Kum magi digis-gir pastor ke dan shibon ki jing hikai. Kabadai sepang ke jing mani blay sepang ke jing ngai. Naga tin ke jong blay. Ri la bon pat ki breu ki be hikai ru da ki jing thok ke jong ki babon. Kapan aratian ru te. Hatu ngin syakri kamtane ngin syakri kamtane. Hatu ngin deban rai ne ngin deban sengap ne. Hatu ngin deban mani ban pendam ban ko ngo ne ne ka de yang i ban shu imbe kumni ne. Kabon ra shibon ki jing aratian. Maka pentaj no yaki ka aratian no yaki kum no ban mani blay. Naga khubor ka ba syai ka ni ka miet ka long. Ka jing mani blay ka dai tang kata ka we. Ka jing pendam lut ka jong fi hutrai. Ba ka jing pendam lut ka jong fi. Soi tan ong dam. Baru blay ru kwa IP ba pendam ka khamat jong. Ba dai ta pendam ia la ka jong ka ben siem pendam ia la ka jong ka jing em. Pen ko ngo ia la di hutrai. Ba kata ka dai ka jing mani ka ba shisha ka ba hutrai wa na pi. Ba ka dai kata pastor. Nget hagan ko por pi ki baya pet fi amat ni ka jingger ku. Hanrai kumbai pastor ia keren. Ya don na preng jong fi shisha hagan ka ski ka dai ka jingkel ki ba kraw ye pi mani shisha mo yo tra ka man sem ba ka jing shisha. Pilong shisha ba utrai ha ka jing mani yo. Ne fi chu kam la de nga dai kristan. Hanrai kam dai ka man sem jong ka jing mani. Ka jing mani ka jong fi ka kotang ha saudong kon ro jong ka yeng mani ken. Hanrai shabar jong kata man ka sngi em. Omdan ka to ka jing mani yo try. Namar ka jing mani kumai pastor ilong ka kham khra bani ka jing ruai. Ngi haban em ka jing em jong ka jing mani ka bamot habang adon hangno ka jing em jonga ka penibet nga mga mani yo try. But pastor sa ka way pat nga kwa ba pin pansha ju ngi pet ikini ginong ruai per thai pastor. Kamdam ka nong ba jongi ka dei ka nong ba festival. Ngi subun mahamo ki festival you wat ngiru ngi pelong festival pastor hare nam tau try. Ngiyo i baki ele keman ngide i yaki norwai. Kita pertubut kum tu norwai. Kita sengap itu kijurai. Kita perlong blaze ndon iki. Kabamut ka hato pastor ka jingmani nganon ra para bakan jam sem. Ka penkelai yang ban khong yo tau ba mangi mani. Kadai pastor. Ngiha ban khong yo ta ba ngi mani. Dei da mo la dei nong rai bo jros nyur ki bu jros nyur lang la da. Namar ki kwa ban long thik kum ki star mo. Kita ki rock star gitu ki nang kwa abadong iki bangai ro la fi mani si sai utrai ai ba fin long kum utrai Hab khong yo try. khong kum ya uhi hab long kum uhi ya ke ai ke bu long kum tangin long Teng la ngim khong kum try pastor namar ngi puli ha pok sti tumuthi. Yo ne la tho halai jaka pastor kata semen tamayu dimas. Ubadai ubayat lem ber syakri lang madu pol. Handai ha poi puli ha sti tumuthi kada ong bu dimas ula it no ya ka perthai. Kabamot ubot yo bat upol usyakri yo tra ude para syakri kabam hoi ka kham tho ya ka ba ulong kum nung yo de we ne ki apostol ma uru ha ka por ne ude pastor ude ula bande hanre yo kham khong ne yo tra bat de na makata ka perthai ka yo biang yo. kadai tagade kata pastor kibri ki de bin ithu yo jisu lam ka jing em jongi ta mar worshiper hi kadai ka lifestyle ka lifestyle. Kadai ka kom em ka jong o ka baki bri ki pet udai si shan em unong mani udai si shan em unong bot jong Jesus Christ udai si shan em bo khong yu Christ tadi kata ai ba ka jing ba bri ka jong Jesus an i kan ka jing em jong
Dari takat binang mani kat binang jantai syu kat tangin nang long kum ulom. Badeng ta pastor nga juong ikata lada uskan te udem housing. Alright. Ta uskan usmasing. Dari takat binang dem ho try. Kum tangin long kum maungin smahi ru kum mau. Kadai tang haka relationship, haka fellowship, haka worship, kabangiwan. Kabapenlong yang i kum ba utray ulom. Kadai kata lada fikwa banlong kum Jisu. Dan dah kawai pat kalanti Henry kadai tang kajing mani. Tang kajing mani. But money ru haka mesti bat haka jing sisa. Haban tip mde tang syong money ngan churai no ngasap jurai relationship ngakwa ban ong ibi ba pet kam dei tang kata. Pi haban pulut por haka ktien. Haki jing duai, bat haki jing hikai. Ba pin su thu shu ba kumno ba pi money yu trai. Lada pim su thu ye ka ktien ni tang pi ong asu ruai be kasakut tang haka jing ruai nama kam tam ngilai ye kran ru haka ne ka por ngihap khong yu jisu. Ngihap tip yu jisu. Ngitip yu jisu lamba ka ktien. Ni maka Bible ka ong ha benang ka ong ka ktien. Bu jisu hi dei ta ktien wong. Ta dei ka ta ngihap tip ye ka ktien. Bat ngihap khong ye u. Pe yo ngidei ki nong money yu try ngi ong. Pe ye ka lifestyle jong. Na kren ri ki samla ang ne pe kar kom em jong pi, kar kom riam jong pi, kar kom kren jong pi, kar kom bam jong pi, kar kom ya jong pi. Ne pi dei ki ro rang ba. Ka khong ne em baru try. Ala fi ong ngadei nong money. Lada kam khong haban bu jingkeli. Kelab mut. Hab kala ka bamut no. Ne hakani ka por pi ba pe. Kato ka jing it yu try ne kato ka jing money yu try. Namar jong ka kami e pilak. Mentala sting pelat. Yo kani de ka por jong ka jing kala ka bamut na. Ka por ban phai biang so try. Manong try map yang ngawan nak mat jong me ban IT biang. Ne yu don na pi pimbu yu try ka banang kong do. Ne don na pleng jong pi. Ngawang pi yai lang ba ka ding de haying jong pi. Ulok jong pi upersya fi ba bai pastor ong fi dasya penrem berkata ka jing mani ka kenria na fi kini de ka por jong ka jing kala pastor kan IT japi ya ka banduai ya kini ki pailang ki ba ya pait ha kani ka por ki ba sutho ki ba don kami ka jing kala la fi sutho ka ka por fi don kami ka jing kala duai lem bari pastor ngini penbut lang ya kini ka jing duai ka de por IT japi pastor Ma de ka jing ki jong try. Try Jisu pelat ipi. Baru ipi aduk kata-kata ia ka ba shim la tengkai syuk na kam ta jong fi. Baru khot ipi ka ne ka sngi. Ba pinwan che ne ka jing dai ka basisha. Compare pil ale pop kat no. Compare pil ajngai kat no. Compare pil ale ka ka jing ka jong fi en reu try penram ya fi ka ne ka sngi. Try ukwa ban pen em ya pi. Kanum dan kanupat ka pop ka ba kham kraw ban ya kata ka jing ka jong blai. Ka jingi ki jong try ka kham kraw ban ya kano ka pop ka ba pi fil ale ro try kwa ba pi pin IT ha ka ne ka miet ukwa ban ya snow na kishin tur ka jong pi ba pi nong try map yang a ukwa ban ya snow na kishin tur ka jong pi ba pi pin khot ya try ha ka jing im ka jong pi ba nga ngai abu try wan ban rung ka jing im ka jong pi jong pi kan long ka jing khawai ngai haga jing kawai kadang ka jing shat yes haga jing kawai kadang ka jing rai kadang ka jing kemen kadang ka jing ipo iping bagadai ka tanga kwa banong ipi ka de ka sngi utara us kwa banyo sngo tang ye kata na kisintur ka jong pi bada ka donut ka basisha ka ba pi duai haga ne ka por ngadai tang unong yarap ya ka bangai yarap ya pi ban ya kren baru blai buat lang na dien jongai ka ne ka jing duai ong bat nga ong try Jisu try Jesus nga pla bangalong nong pop bakraw na pla bangalong nong pop bakraw map yang atrai map yang atrai ngawan ban kala ka bamut sisha ngawan ban kala ka bamut sisha ngawan ban pendam yela dia khamat jong me ngawan ban pendam yela dia khmat ngapen rit yela dia khamat jong me tra penrit yela dia khmat jong metra ngasngo tho ngaslong tho kumunong pop kumunong pop ngadon kam yu nong pen em ngadon kami nong penem dan pat the way nong pen em dan pat the way nong penem rei tang ma me ko tra ada tang mame ko try ubala ban le ya kata ubala ban le ya Jisu Jesus map yang a maap yang wana po jonga wana po jonga rung sisha rung sisha men long utrai jonga melong try jonga baru blai jonga baru blai jonga nado ni gasngi bana do ni kesni ngan mani ya me ngan mani ya me ngan ya ro ya me ngan ya ro ya batang ya me batang ya me ngan pen kraw ngan pan kra agar teng Jisu hagar tek Jesus amen amen kini kalong jing duai ka ba long so simple re udai tang usembai ubarit usembai terso ya ka ba la bet haga ne ka sngi haga do no chong fi ni usembai terso la dum ne la shai unum pep man sai so amen un sai so but fin sai so aga jing im jong fi na ka ne ka jing sedang haga ne ka sngi kanang roi ka ta ka jing ngai ka jong fi
kam tam ke jing de ke jong fi ba utra ba ngai utra nang ker khu ye fi unang ai bor ye fi na do man ta kasngi Don ru giba pait hagan ka por fi ya ru lamba ki jing le lagi de kan zaman sim ne giba kan do yo fi ya lamba ki jing pang ki jing sitom ki jing kerdu ki jing dona nge ka ma ka tin ke jong blai gong abangi ka ang so try pun kia ki jing pang jongi abangi ka ang so try ha ka por jo ka jing pun pelat yang ina kita baro ngini doai hagan ka por pi baro ki ba pait hagan ka por fi sutu fi dan kami ki jing doai lam de la de nam ta ka yeng ka sem doai hagan ka por lembat I pastor gini doai lang hagan ka por ngai ki kamba ki dia ha ki yeng ki jong pi gen hallelujah ini doai khabrep ye ka khamat jong pi bat pila ban bu ru ye ka khti ka man jong fi ha ka ta ka jaka ka ba pi sitom la dau de u klong snam bu hang ta la da ka de ka kho siu sungkai ne ka kli ba ka sngo ne ka por don ga we ka riu kan thai pi don you sis ha ka ovary ga jong fi try kwa ban pen khia ye pi la shep tieng phim sim la yo khon la bon snam ki doktor ki pan ban sumar ya pi re kwa banong ya pi bo try kwa ban pen khia ye pi ga ne ga miet ka don be ka bleeding utra ban khia ye ga ta ban nginget ha ga ne ga khlep mat utra le ye ga kamba ine dwa ye ga ne ga por hallelujah ha ga gerteng ga jong Jesus Christ nga do hukom ye ne ga jingpang kandamino na do ne ga khlep mat ka ba menta na ga ne ga mat ga ne ga khon ga jong me try hallelujah me weng no ga jing shep tieng me weng no ga try ye ga ta ga jing arta tien baro ha ga gerteng ga jong Jesus na te khom ne ga jingpang kanom la ban spread kanom la ban le don bo kanom la ban pan pang ban pan ban ben na do ne ga khlep mat na kren nga da hukom ye ga ne ga met ga da khia no don na preng jong fi ki ba sosi don na preng jong fi ki ba khuslai don na preng jong fi ki ba do jingkerman don na preng jong fi ba bon plat ki jingkeli phim yo jubab renga kwa ba dong ye fi ga ne ga sngi ha ga gerteng ga jong Jesus kita ki kenro ki ba scam jong baman kin da tuano kita ki kenro jo ga jing ga jing ele ga jing pang ga jing stam ga jing yo jing kat ga jong fi ga jing dai ga jong fi ga yin ga sam utrai ben khia ha ga ne ga khlep mat ka mamta ga jing pang ga jong fi ga ba don ha ga khli utrai ben khia fi ga jing pang ga ba don ha ga ta ga kijat jong fi utrai ben khia ga jing pang ga ba don ha ga snam jong fi utrai ben khia hallelujah nga ngai dan preng jong fi ga ne ga por fi pet ya ga ne ga program utrai ongan ben khia tu ga HIV ga jong fi aga kertengu Jisu pin khia ma phi kani ko kurim jong phi kan khia kala bit lang ne ge jingpang utrai pen khia ipi baro arangot wadi gi khon gi jong phi utrai pen khia da ka bor gi nyam snam ge jong o wi ya phi u kwa pen palo jong ka bor ka buram un pen em ya phi ba pen yo pen bana ya ka ta ge jingle bha ge jong o ken hallelujah nga ai ngo em ko try mele ki kamba mi e ni gi khon kin long ki nong mani ki jong me ko try na do ne ge sngi ha kertengu Jisu amen bar amen